narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka brium nyota ka Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya kala kentu ya ka sarkar jilla banle ak bateng batta ka bakhor ya ka jingti doyong tu haka jilla nakadawba ka ktajur ya ka plateng ka jang ka jilla ka jingti doyong tu kala penduk nong ya ka jilla nakadawba ka pisa ka lejlut syarut na ka plateng ka jang ka jilla uba aiktin jang ka BJP uba Maria Hum Kharkrang ulong bakaspa jang ka jilla kala sep ailut daki hajar klur na kacing tim doyong tu tang kumta tang baka jing teng ki kam persyaan kala penlong ya ki pai ba banduk kajing syani akas sarkar long ubak Maria Hom dak bakentui ka sarkar ban le ke badan kam wud nakadaw ba kajing kem ya ki banyak trop bat ki doyong kam don jingmut klem da kem ya ki malik ki trai par ki balik persyaan bat ki we ki badan ketiha kan ka kam persyaan ubak Maria Hom ulong baka BJP ke badan lang hakan ka sarkar kejupan kan mau ya kan ka kam baka sarkar kadai ban pej halor kini ki kam persyaan ki bakta khambun ya ka jelahi barakawi